Jaiñtia, sha me kin phai kumne. Ko Kpa, ko Trai, kam bun ki nongthohkiew ban khring baroh sha me. Ha ka jingpule kaba nyngkong la pynkynmaw ïa ngi ba dei ma nga bad ma phi ban kyntait lane ban pdiang ïa ka jingshisha. Bad haba ong ka jingshisha, lehse ngi lah ban buh ka jingkylli khyndiat, kaei kata ka jingshisha? Lada ngi sngap bha ka jingpule kaba nyngkong, ka jingshisha ka dei U Blei hi. God is the truth. U Blei u long ka jingshisha. Bad na kata ka daw ka shong ha nga bad phi, la ngin pdiang ïa U Blei uba long ka jingshisha, lane ngin kyntait ïa U Blei uba long ka jingshisha. Ngi ïohsngew ha ka jingpule kaba nyngkong, u Joshua u la ïeng shakhmat u ong, na ka bynta jong nga bad ka ïing ka sem jong nga, ngin shakri tang ïa U Blei uba shisha, ym ïa kiwei pat ki blei. Kaba mut na ka bynta jong nga bad ka ïing ka sem, ngin shakri tang ïa une uba shisha, bad ngin kyntait wak ïa kaei kaei ka bym dei ka jingshisha, lane ïa uei uei, lane kano kano ka bym dei ka jingshisha. Te mynta ka rai ka dei ha nga bad phi, kum ha ka jingim jong u Joshua, ko hynmen ko para, kaba mynnin ruh nga la kren ïa ki longkmie ban ong, ka mon ka dei ha nga, ka mon ka dei ha phi, la ngin kyntait lane ngin pdiang. Hooid, la don ïa ki katto katne ki bynta jong ka jingthaw, ïa kaba kim lah ban kyrngah bad ki hap ban pyndem ïa lade ha ka kti jong ngi ki briew. Namar ngi la kheiñ ïa lade ba ngi long ki kynrad halor kiei kiei baroh khoit, da kaba ngim sngewthuh ïa ka jingpang ka jingmynsaw lane ïa kata ka jingïap jong kiwei pat. Nga la ai nuksa mynnin, haba U Jisu u ong, lymda phi bah ïa ka diengphna bad phi bud ïa nga, phin ym long uba bit na ka bynta jong nga. Nga ong ïa ki longkmie, kam dei kaba suk ban shu ong shna diengphna lane ban bah ïa ka diengphna. Hynrei shuwa ban ïoh ïa ka diengphna, ngi hap ban wad ïa u dieng. Bad haba ngi la wad ïa u dieng, u nongpom dieng u rah la ka wait, u rah la ka kurat, u leit khlem jingisynei ban pynkhlem ïa utu u dieng. Nga la pynkynmaw ïa ki, ngi ong, hato ngi ju ïohsngew ne em, ha shuwa ba u dieng u kyllon, u da pah krek. Namar u tieng, haei ngan sa kyllon. Lada dei ha ka dieng ka maw, lane ha krem ha kroh, bad da kaba tip shai ba nga u dieng ngan sa ïap ha ka kti jong une u briew. Bad hadien ba la ïoh ïa u dieng, u nongpom dieng u rah biang, lane ngi ong mistri u rah biang ïa u dieng sha karkhana. Nangta u sei u tyrnem, u sei u kurat, u ot lyngkhot lyngkhai haduh ban pynwandur ïa ka diengphna. Shim duh tyrnem, shim duh prek, sah khlem jingisynei, ha kaba haduh ngi ïoh ïa ka diengphna. Bad na kata ka daw ngi ong, ka mon ka dei ha nga bad ha phi. Te hynrei la don katto katne ki jingthaw pat, ïa kaba kim lah ban kyrngah da lade ban ong, em, nga ngam shah ba phin pom ïa nga, ngam shah ba phin pynïap ïa nga, ngam shah ba phin pynsniewdur ïa nga. Hynrei uta uba don ka bor u leh ïa kata khlem jingisynei. Namar u ong, nga don ka mon, nga don ka bor, nga dei u kynrad halor kiei kiei baroh khoit. Te kumta kane ka bor ka dei ha nga, bad nga lah ban leh kat kaba ki mon. Khrist, ngin ïai im ha kaban shakri ïa U Blei bad ïa la ki para briew. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito ki Khristan kiba jngai na ka Eukharist, na ka daw jong ka pop, ba kin sngewthuh ïa ka jingmynsaw ban im slem kum ka jingbam mynsiem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta i Phadar Hieronymus Lyngdoh Lyngkhoi, ba U Blei un nang ai ïa ka jingaiei jong Mynsiem Bakhuid, ba in nang ïoh ïa ka bor jong ka jingstad jingshemphang bad jingkoit jingkhiah, ba in lah ban trei bha ha ka kam shakri ïa u paid jong U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, To pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum khongjer halor jong ki, ba kyndit ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kaba bun ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. To pyndep pura ha ngi, ko Trai, ngi kyrpad, ïa ka jingpynkhiah jong ka jingisynei jong me, bad to sngewsynei ban ai ha ngi ka jingkhiah ba pura, bad to shonbor ïa ngi, ba ha kiei kiei baroh kin ïoh ka bor ban pynsngewbha ïa me, da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un ryngkat bad phi. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. To leit suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei.